Wat pynwit ïa U Blei, namar u Jonathan u ong, ym don jingwit ïa U Blei da kaba khyndiat lane da kaba bun. Haleluya. Ba ym don jingwit ïa U Blei lada u mut ban leh kiei kiei kiba khraw. Ym don jingwit ïa U Blei lada ka dei ba un pynim ïa ka state ka jong ngi. Ym don jingwit ïa U Blei. U Blei u ap ban trei. Ym don jingwit ïa U Blei ba un trei. U Blei um leh da lade. Ka rukom trei jong U Blei ka dei lyngba jong ki briew. Lada U Blei u trei da lade, ym don jingwit. Lada U Blei u ïalap, u phah da ki angel, ym don jingwit ïa ka pyrthei. Shimet lada u angel u ïalap, baroh ka pyrthei kan kylla kaba mut. Hynrei U Blei u don ka nongrim ïa kaba un ym pynkheiñ, namar ka lynti Blei ka dei tang lyngba u briew. God method is man. Ngi ngeit U Blei un trei, tangba U Blei ynda u ïatrei, u donkam ïa ki briew.